Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hello bro, ki baju kesan bhai ya ki video ki jonga nak por. Te mentang akwa ban ai kuble ya pi baru ki parlok. Ki bala subscribe bat ki bala kesan ya kaneka YouTube channel ka jonga. Hakaba hakine ki sni bala dep ka YouTube kala pak ya kan message nga bangala poi 10,000 ki subscriber. But mentah kan ka YouTube channel ka jonga kala poi cut way 1,000 tam ki subscriber. Te perlok kan baru kalong ka jingi bat ka jingkersan ka jong pi ki perlok ya nga lada omde ka jingi ka jingkersan ka jong pi nganam poi hadu katne ki subscriber but nganam la hiru ban thau perthai kumne parlok sebhaban penpoi yang silak subscriber but ngan I price ya pi ki nongkersan jonga nakaling ka jonga ngala plan but ngala thmu ban penlong ya ka free competition ladang lapoi silak ki subscriber kane ka competition kadai kaba dan kamban siu pisa re nga supen le manga but ngan ai yaki prize nadu ka first prize ka second prize ka third prize but ka fourth prize but kumjuru ngan bu hadu sipotli ki consolation prize te perlok nagaling ka jonga omdei banga shu jeler lane banga shu thok ndrei ngan penle sisa ya kaneka competition na kabenta jong pi ki perlok nong kersan te penpoi silak subscriber nakaling ka jonga ngan penlong ya kaneka free competition kabom dan kam ban su pisa ndrei ngan su penle ya kaneka competition bat ngan tap ya ki content hakane ka YouTube channel bat ngan sa kenru ya ki view ki like bat kumjuru kan sadon ka personal judgment re ka bakongsan ka debet ya ki view bat ki like te perlok so haban penpoi be silak subscriber ngan sa penlong ya kane ka free competition namar ka kwa ban I prize ya pi ki nongkersan nakaling ka jonga oi ngadon ru ka jingtmu ban yarap ya ki breu ki baduk ki basyam jenjar re ya mentate ngampatla namar ba yala deru ngadang duk namar ngawan ka longying longsem ki baduk takadau lada ngayolat hadin lada ublei upli kalat yanga ngakwa ban yarap ya ki breu ki baduk ki basyam jenjar ki basyam lanot te perlok subhaban dwailem naka bentaka jonga khnang ba ngan la ban pen urlong ya kane ka jingthmu ka jingthrang ka jonga ban yarap ya ki breu ki baduk ki basyam jenjar haka imlang salang hot ki donru ki breu ki ba komen yanga hapo comment section ki ba ajingmu janga bangan yeng election te nakaling ka jonga ya mentate ngampat kwa ban ya contest election namar ka artaru kadang rit yanga lada ngayeng election hoet se ngala ban lala ban sya yang andre nakaling ka jonga ngam pat kwa ban contest election namar ba nga kwa swaban contribute ya ki babha nakamta ka imlang salang bat nakamta ki breu ki basyam jenjar ki basyam lanot haka society takadau haswa bangan yeng election ngakwa swaban le ya ka ka babha nakamta ki pajba haka imlang salang te nakaling jongka election commission oi ka klem perking lane ka klem khang yano la philong baduk lane la philong baruspa la philong ubreu ubala he ki kadan pule lane la philong danglong ubreu ubadang rit ka kadan puleru
nakaliang jongka election commission ka klaim khang ka sha like lujbek you no bro ba kwa ban contest election andre nakaliang ka jonga pat ngampat kwa ya menta hoi ngampat dai uta u bro bala high qualify lane u bro bala he ka kadan pule ngala don hi ka kadan pule watla ngampat long high qualify ru ladang ya contest election de ngala biang hi de ya keren ka kadan pule wadang ngampat long uta u bro bala he ki kadan pule andre ya mentate ngampat kwa ban yang election nomor ka arta jongaru kadang red te nga kwa swaban yarap ya ki bro ki baduk ki basyam jenjar ki basyam lanot haka imlang salam nga kwa swaban le ya ki ki kam ki babha nakamta ki pajba ki basyam jenjar haka imlang salam te ladang alale ya ki ki babha nakamta ka imlang salang nakamta ki snong ki thau te nga sapet hadin lada nga sokwa ban yang election nga sa yang election bat ngan sa pan tiket ru na ka parti ke bang ngau day ke bang ngau yahap bangan yang election nga sa pan tiket na kata ka parti bat lada ngam yo tiket na ka parti ke bang akwa te nakaleng ka jonga lada ngala kwa ban yang election ngalak ban yang independen ru kebakongsan ban yang election kadai bandon kemensim ngaurit bandon kemensim ban yarap iki bro ke baduk ke basyam jenjar lane yakino ki bro ke badon kam jingarap haka imlang salam dei ban kwa bek tang ya kabor dei ban kwa tang ya ka parti ke badon yaki norim ki baskem yaki norim kiba temu ban trei hoki ki pajba namar lada ubreu ulong uba kenriang ubreu ulong uba arsap ubreu ulong uba bamsap kamantoy lada piyang makna naka parti keba don ki nongrim ki bas kemro namar sisin ba ula job te uto ubreu uba job em lada udai ubreu uba arsap lada udai ubreu uba bamsap lada udai ubreu uba don ki nongrim keba kenriang te kemut unle kadamon ke te keba kongsan hi kade ka jinglong jong breu ngan suong ya phi ki paj baru haba pijit ekonomi khmat to petru ya ka jinglong jong breu ko ka parti ru ka long ka badon kam namar lingba ka parti lada ka parti kayo solid majority kemut kala pantau sarkar rei kaba kongsan kade ban pej jaka jinglong jong breu kai ulong breu bakumno rei lada phi jit madei de kan sa pensiam jenjar ya phi ki pajba nong jit hi kai te ta kadau kaban ningkong haba phi jit ya unom ikmat to pej jaka jinglong jong breu nang ta petru saya ka parti kawan baar kai namar ba lada pisu pej tengah ka parti uto ubreu ba job election hadin pat ula ban le ka damuan kan haba ula job te lada ka parti ka perking to ubreu ru hoat ka parti ka lahi rei sisin ba ula job te lada dei ubreu ubom kwa ban but jaki rule yaki polisi yo ka parti de ulak ban lekat bamon kan takadau ka bakongsan kadai ban pej je ubreu nang ta sa pej ba are ka parti kano ka parti ka badon yaki nongrim ki baskem nakam ta ban syakri hok yaki paj ba jong kari bat ka jaj benreu te perlok ki jingkren ki jonga kilong tangkat ne kublai shibun kublai syajar ngu ya pi baro ki parlok ki balapan poy yang katne ki subscriber namar lingba ka jingkersan lingba ka jing subscribe ke jong pi ngalala ban poy katne ki subscriber
te penpo yang silak subscriber ngan penlong ya kan eka free competition kebom dan kamban show bisa ngan IA ya ki prize na kam ta jong phi ki nong kersan lara phi job ya kan eka competition bat ka long ru ka competition ka ba he lara phi penpo yang silak subscriber namar balai ngasu IA de ye ki prize but nalor ki prize kin don ru ki consolation prize takadaw parlok subhaban penpoi silak subscriber but subhaban yai dwai ru na kam ta jonga khang bangan laban pen urlong ya kine ki jingthang ki jonga nomar kwa ban yarap ya ki bro ki ba syam jenjar ki ba syam lanot haka imlang salang to dwai na kam ta jonga khnang bangan yo kapisa khnang bangan yo ya kalat ban yarap na kam ta ki bro ki ba syam jenjar ki ba duk te perlok kublai shibun kublai sajar ngu ba page ya kan video to ublai un dalam terkat bapi but un IP ya kamet kapat ka bakot ka bakie ba pinla ban tre ban sta bat ba pinla ban pentelun ya ki kam ki jong pi ki ba pi tre man la kasni kublai sajar ngu ngin saya siam biang haki wei batki video